Kasngi utrai balai jong kapolen. Kumlo ban pelong kamet jungi ka temple umen siem bakul. Ka kitab Exodus baru Jesu ki hikai ngi kumne. Exodus pinam yo ya ki wei pan ki blai light nanga. Jesu paduong kino kusutan ka jentho kaong men mane yo try ublei jume batang yo uhi men chekri. Exodus pin thao blei yalade ne kadu jong ke ege badon ha ki beneng chalor ne ya ka badon ha ka hapo ka khandeu. Jesu paduong don usakri ubala ban chekri angot ki kenran. Pimla ban chekri ya ublei badia kaspa. Exodus Pinom kren thala ya ka keteng jong yawe ublei jumpi utrai pelai pop ya uta uba kren thala ya ka keteng jong u. Jesu paduong ngate nga ongapi what's my satya da ka bleng namarba kalong ka khet ublei. Exodus tukan mau ban rakhi khu ya ka sngi saban. Jesu paduong ya ka sabat labu na ka benta ubreu ya ubreu na ka benta ka sabat kumta ukun ubreu ulong utrai wat jong ka sabat. Exodus tu borom yala ukpa badala ka kme baphendok Muslim ha ka khandau ka utrai ula aya phi. Jesu paduong utau bakam bandela ukpa badala ka kme banyanga dawa balong ujunga. Utau bakam ban yala ukhun ne ka khun banyanga dawa balong ujunga. Exodus pinam penyam. Jesu paduong ngapan nga ongapi kal ubabitar yala upara me upo jaj porati unsyaten bishar ha kadorbar batkat ubakhot klemblei yala upara undon ka jings ban hap ha ka du jog ding. Exodus pinam klim. Jesu paduong jar ubapet ya ka kanthei baru kwa braya ka ulala klim lepa ya ka hala ka donul. Exodus pinam tu. Jesu paduong lada uno umudoi persya ya phi baru sim ya ka sabti jong phi umat yo ya ka jangkup jong phi ru. Exodus pinam yang sakhi lamler yala uparamajan. Jesu paduong ha ka kher gasngi ubreu ai jing khen ya ka ktin per baro kaba ulakren. Exodus pinam kwa ya ka yeng uparamajan jong phi Hin kwa ia ka tengah upara majan jongpi ni yau syakri jong ni ya ka ke badai ke jong upara majan jongpi. Jesu paduong tukyar na gijat jingkwan lalot baro namar ka jing basisya jong ubreu kamdai satya ha ka jing pahu hai ka baudan ka jing pulei baar kapan syu yangi bahabangi perkhat sapang ki an bunsin gi ong baka an ka khangla dingi banekmen yasubha bat hangni kamlong kumta handai ka pan yangi balong ki basta ka ajing kemen ya ka bensim ka ajing shai ya ki khmat ka maham yangi bar ka ajing mento yangi kadaw kolong namar ka anyu blai ka kadaw lanti bar ka ajing shai ya kelanti ya kejungi pen iya kejingma bar ki maham yangi nangta ki kadaw ya kejing job bar ka yalam yangi ban poi shata ha ka gospel nyo bau Jesu ban khut ya ka temple ka temple Katempel kadai ka yeng ublai ha Jerusalem hapo jongka kadan ka senduk jutang kadai ka pedeng jong ka jaka mani blai bar ka jaka terwa jingknya
Katampal kadai kamet kejong Chris. Kadai kiyeng ubensia makoy. Upaulos uong kamet jungi kadai katampal jong bensia makoy. Ngide bal sumar bal buram yaka da kabakir nagipom. Hakani ka gospel ujisu penkhod ya katampal. Shuab unsdang banlay dalam. Hagni ubekrat ya kinong kayi pateng ha katampal nama katampal kadai kejaka duai. Uyanis Ukraine syai ba katampal ba Ukraine kadai kamet kejung om dai katampal ha Jerusalem. Kadai kejingkam kejung kapelong ya ki Farisi ban yo Harem ban pelong yu ban Syakem ban ten bishar. Kadai kejing ong kaya thulpa ya kejing yap bat kejing mipan bat kisenran kim suthu tat hadu ba unda mipan na ki bayap hadin laisngi. Hagani ko gospel ujisu pen ba ujisu wan ban pen khut ya kamet kejing but jeng berkhan bat ya kadonut ba pop jungi. Ladangi syak ya ujisu ban pen khut ya kamet jungi kandon kejing yale kabashar khay ban ladangi island ba ujisu ban pen khut yangi ujisu un sajam bat ngin salong ki khun ublay ke bakhut. Kejing pulay ba ar ka ong ba habangi pet ya ka sandur ublay ban pen khut ya ka berthai badengi I kumba kadai kalanti kababit Henry ka khamstan bania kejing stan kebriu. Bat kata gaba ikum kejing tolat ublay ka kham klan bania kejing klan kebriu. Kublay shibun bat ublay un kurhu kudo yepi barok.